Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. Ha nga pdiang sngewbha ïa phi kaba shah shkor ka ktien jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi paralok, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa bteng biang ïa ka jinghikai jong kane ka taïew kaba la dep noh, ka jingim kaba beit. Ha kane ka taïew ba la dep nga kren ïa phi ka jingim kaba beit kaba dei shaphang kaba hapoh jong ngi hi, kaba mut ka dohnud jong ngi, ka jingmut jong ngi, kaba ha kiwei ki kyntien nga ong ïa phi kiwei kim ïohi, hynrei U Blei te u ïohi ïa kata ngi tip. Ha kane ka kynti mynta ngan kren noh ïa kaba paw pat shabar, mo? Kane ka dei kaba donkam ban sngewthuh. Shi khyndiat ngan shu ong ïa phi kumne. Kynmaw kaei kaba hapoh jong ngi, ka dei ka jinglong mynsiem jong ngi. Kaba paw shabar, ka dei ka jinglong jingim. Kynmaw namar kata ka daw phi donkam ban sngewthuh haba ka beit ka jinglong mynsiem, ka jinglong jingim ka beit. Kaei kaba don hapoh dei ka jinglong mynsiem, kaei kaba paw shabar dei ka jinglong jingim. Te namar kata ka daw mynta ngin ïa kren ïa kaba paw shabar. Namar kaba beit ka dohnud ka dei kaba hapoh jong ngi, kaba beit ka jingmut ka dei kaba hapoh jong ngi, wat la ka jingshisha kaba khraw ka dei kata kein, haba ngi beit ka dohnud, ngi beit ka jingmut, kan sa paw hi shabar. Te mynta ngin ïa kren noh ka jingbeit kaba paw shabar. Mo, ngin ïa kren ka jingbeit paw shabar. Ngan ong sa shisien kumba nga ong ha kane ka sien kaba la dep. Balei ngi ïa kren ïa ka jingim kaba beit? Namar nga ong ïa phi na ka por, nga ong ha ka jingkren ba la dep, nga ong ngi im ha ki sngi kiba khatduh, kiba phin wad ïa ki briew kiba beit ha ka imlang sahlang ha kine ki sngi ka dei kaba shitom haduh katta katta. Lada nga bad phi ngi ong ma ngi long Khristan, lada ngim beit ma ngi, mano pat ban beit? Sa kawei, nga ong ha kato ka jingkren kaba nyngkong. Lada ngi ong ma ngi long Khristan, lada ngim beit ma ngi, kumno ngin pynshisha sha ka pyrthei ba ngi dei ki Khristan paralok? Nga duwai da ka dohnud jong nga ba phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren, ine i jingkren iba phi sngap, kynthup ïa kaba la dep ha kane ka taïew ba nga la kren, kan ïarap ïa phi paralok. Kan ïarap ïa nga uba kren, kan ïarap ïa phi ruh kiba sngap ïa ka ktien Blei, ba ngin im ka jingim kaba beit. Ka burom kan long sha U Blei. Haleluya. Amen. Te ngin leit noh sha ka bynta jong ka ktien jong U Trai. Ngin ïa kren ïa ka jingbeit kaba paw shabar lane kaba kiwei pat ki ïohi, mo, ha ka jingim, ha ka imlang sahlang lane ha ka jingim briew. Kaba nyngkong kaba ngin ïa kren mynta ka dei ka jingim kaba beit lane ka jingbeit ha ka ktien ka thylliej, lane ka jingbeit kaba beit ha ka rukom kren jong ngi, ki ktien jong ngi. Kata ka dei kaba nyngkong, ba ngin beit ha ka ktien ka thylliej lane ka jingkren ka jong ngi. Ha u Jakob ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, ka dkhot Baibl ka ong kumne, kane ka dei kaba donkam ba sngap bha. Jakob lynnong ba 3, dkhot ba 2: Namar ha bun kiei kiei ki jynthut baroh. Lada uno uno ruh um jynthut ha ka ktien, une u long u briew uba janai, uba lah ban synshar ïa ka met ruh baroh kawei. O, ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngim jynthut ha ka ktien, ka Baibl ka ong sngewbha u briew uba janai. Namar kata to ngin leh bha. Kaba mut ha kiwei ki kyntien, ha ki ktien u briew u kham bakla kham bun. Te namar kata to ngin leh bha paralok ïa kane. To ngin leh bha ba ngin don ka jinglong ba beit ha ka ktien ka thylliej jong ngi. Mo, ha ka kren ka khana jong ngi, ngin don ka jinglong kaba beit lane ngin kren beit ki ktien jong ngi. To. Kaei kaba nga don ban ong ïa phi ne por, phim lah ban len ba haba ki ktien ki mih na ngi, kata ka pynpaw ïa kaei kaba ngi long shapoh. Sa shisien, ka ktien kaba ngi kren ka mut ka pynpaw ïa kaba ngi long hapoh, lane kaba ngi don hapoh. Kaba ka long ka dohnud, kaba ngi long ka jingpyrkhat jong ngi. To? Nangta ki ktien ki long kum ki jingdiang. Ki ktien ki long kum ki container, kum ki jingdiang, kum ki bowl, kum ki borti, kum ki dabor, lehse nga lah ban ong ta ka rukom. Balei? Balei ki long kumta? Namar ka ktien ka lah ban long, haba phi kren ïa uno uno, ka lah ban long kaba ai mynsiem, ka lah ban long kaba tei, ka lah ban long kaba pynkhiah, ka lah ban long kaba pynbeit, ka lah ban long kaba pynbha. Ka long ka jingdiang, long kumba leit theh hano ruh hano kiba ïohsngew. Te ha kajuh ka por ruh ka lah ban long, namar ba ka dei ka jingdiang, ka lah ban theh kaei kaei kaba ym sngewtynnat ruh. Ha ka jaka ba kan ai mynsiem, ka lah ban pynduh mynsiem. Ha ka jaka ba kan tei, ka lah ban pynpra. Ha ka jaka ba kan pynkhiah, ka nang pynmong pynban ka ktien. Nangta pat de, ha ka jaka ba kan pynbeit, ka ïalam bakla, ka pynsngewthuh bakla. Ha ka jaka ba kan pynbha, ka lah ban pynsniew ruh ka ktien. Te namar kata ka daw to ngin leh bha. Ha kane kajuh ka lynnong kaba 3 jong u Jakob, ka dkhot kaba 11 u Jakob u ong kumne: Hato ka umpohliew na kajuh hi ka thliew ka pynmih ïa ka um kaba bang bad kaba kthang? Namar kata ka daw ai ba ki ktien jong ngi, lada ngin pynmih ïa ki ktien kiba ai mynsiem, to ngin ym pynmih ka ktien kaba pynlong pynman, kaba pynduh mynsiem. Ai ba ki ktien jong ngi kin long kiba ai, kiba pynkhiah, kin ym long ki ktien kiba pynmong. Ai ba ki ktien jong ngi kim dei kiba pynsngewthuh bakla, kiba ïalam bakla. Ai ba ki ktien jong ngi kin long kiba ïarap ban pynbeit. Namar na kajuh ka thliew, ong u Jakob, ym ju mih ka um kaba kthang bad kaba shngiam lane kaba bang. Ai ba kata ka dei ban long ha ngi paralok. To, ka dei kaba sngewtynnat ba U Blei u ai ar tylli ki khmat ïa ngi, ar tylli ki shkor, u ai tang kawei ka shyntur. Namar da ki ktien, da ki ktien ba ngi kren, kumba la pule na u Jakob. Sngewnguh ïa U Blei, ngi don tang kawei ka shyntur, katne ka pyrthei ka sniewdur. La pynsniewdur tang na ka shyntur jong, tang na kawei ka shyntur la pynsniewdur ha ki jingkren, ne ki jingïarah khana, ne ki jingkren, kumta ter ter. Sngewnguh ïa U Blei, ngi don ar tylli ki khmat. U Blei u kwah ba ngin kham ïohi, ngin kham ïohi. U Blei u kwah ba ngin kham shahshkor, ngin kham sngap. Hynrei kaba mih na ngi kan kham duna, u buh tang kawei ka shyntur. Sngew birian kren ïa kata, hynrei ka dei kaba sngewtynnat ba phin pyrkhat. To ngin thep kham bun lyngba ki khmat, ai ngin thep kaba bha kein. To ngin thep kham bun ki shkor, ai ruh ngin thep kaba bha kein. Dei lada ngin mih nangne, ai ngin mih ka ktien kaba tei bad kumta ter ter. To namar kata ka daw, wat kaba kren ïa ka ktien jong U Blei kaba bakla ruh ka lah ban pynsniewdur. Katno tam lei lei kaba ngi shu kren la ka kren kumto, khlem jingkitkhlieh. Haba ngi kren kaba khlem jingkitkhlieh ka lah ban pynsniew. Namar kata ka daw, kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por, khyndiat shaphang ki ktien ba ngi kren. Shuwa ba ngan ong ïa kane, to ngan pule na u Mathaios ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 37, ki kyntien jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Hynrei ka ktien jong phi to ai ba kan long kaba hooid hooid, kaba em em, naba kaba tam na kita ka long na kaba sniew. Ka Baibl ka ong ai ba ki ktien ba phi kren, kaba hooid kan long hooid, kaba em kan long em. Namar kata ka daw ngan pynkut da kaba ong kumne, namar ki ktien ba ngi kren paralok. Kaba nyngkong haba phi kren, ai ba kan long kum kane ka ktien ba U Trai u ong, kaba hooid hooid, kaba em em. Kaba ar haba phi kren, kren ryngkat bad ka jingkitkhlieh. Wat shu kren la ka kren kat kaba lait na shyntur, kumba ong ka ktien jong ngi ba ngi kren. Shu kren la ka kren tang kaba la lait na shyntur. Em, kren ryngkat ka jingkitkhlieh, ryngkat ka jingkitkhlieh. Kaba lai, haba phi kren paralok, kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por, kren ïa kaba phi tip. Wat ju kren ïa kaba shu ïatharai, kaba shu antad. Namar kato ka shait pynpoi sha ka jaka kaba pynsniew, pynmong, pynbakla, pynïadait, pynïashrut wat ïano ïano ruh. Haba ngi kren ïa kaba ngim da tip, ba ngi shu tharai, ba ngi shu antad. Kaba saw kaba nga don ban ong ïa phi, haba, kaba lai, mo, kaba lai, hooid. Kaba lai haba phi kren, kren ïa kaba phi da sngewthuh. Mo? Kren ïa kaba phi da tip, kren ïa kaba phi da sngewthuh ruh ha kajuh ka por. Ym dei kaba, kumba nga la ong ïa phi, ym dei kaba shu tharai, kaba shu antad. Kaba khatduh, kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por, kum ki briew kiba shakri Blei, kum ki Khristan kiba shisha, wat ju mlien ban kren kai. Khamtam lei lei ki ktien, ki ktien, mo, kumba ong ktien Khasi jong ngi, ki nia kai, ki nia madan, ki ktien madan, ki ktien tad dor, kumba ong noh. Nai kren kito ki ktien kum ki briew kiba shakri U Blei lane ki Khristan kiba shisha. Kata dei kaba nyngkong kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por. Kaba ar paralok, kaba ar, to ngin long kiba beit ha ki khmat jong ngi, kiba khuid ïa ki khmat jong ngi. Lehse phi lah ban ong, kaei kata ka jingkhuid ïa ki khmat jong ngi? Nga mut ban ong ka rukom peit jong ngi paralok. Ka rukom peit jong ngi. Phim tip seh ba ka Baibl ka hikai ïa kata? Namar phim lah ban len. Ki khmat ki long ki jingkhangïit jong ka jingim jong ngi. Namar kaei kaba ngi peit ka ktah, namar ka rung lyngba ki khmat jong ngi. Namar kata ka daw ngim len ruh haba ong ba ngi peit, ka mut ka don beit da kata ka jinglong kaba shapoh jong ngi, da kaba kumno ngi peit. Phi, da kaba kumno ka khmat ngi peit. Namar kata ka daw, to ngin don ka khmat kaba khuid, to ngin don ka khmat kaba beit. Ai ba ka rukom peit jong ngi ka long kaba khuid, ka rukom peit jong ngi ka dei kaba beit. Ka Proverb ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 25, ka thoh ïa kine ki kyntien kiba sngewtynnat. To ngan pule. To ki khmat jong me kin khmih shaba beit, bad ki irmat jong me kin ïa khmih beit sha shuwa jong me. Ai ba ka khmat jong ngi kan long ha kata ka rukom paralok. Balei nga kren ïa kane? Nga shait pule ka Baibl ïa u Job, ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba nyngkong. Nga shait sngewtynnat ïa ki ktien jong une u briew. U Job u dei u briew ba riewblei, u dei u briew ba riewblei. Hynrei nga lap ba une u briew u ong, nga la pynlong jutang bad la ki khmat. Balei ngan leit khmih ïa ka samla? Nga shait pyrkhat ki ktien jong une u briew. U ong nga la pynlong jutang bad la kine ki jong ki khmat ki jong nga. Balei ngan shu leit khmih ïa ka samla? Paralok, to ngin khmih shaba beit. To ngin khmih shaba beit, ong ka ktien jong U Blei. To ngan pynkut ïa ine i bynta, ngan kren khyndiat khyndiat namar ka don saw san tylli kiei kiei ban kren hangne. Ngan pule kato ka jingthoh na u Mathaios ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 22. Ka khmat ka long ka sharak ka met. Namar kata lada ka khmat jong me ka long sngur, ka met jong me baroh ka shai bha. O, ka Baibl ka ong, ki khmat jong ngi ki dei ki sharak jong ka met jong ngi. Lada ka sharak jong ngi ka dei kaba sngur, ka met jong ngi, ka jingim jong ngi kan shai bha. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. To ngin khmih shaba beit kum ong ka ktien jong U Blei. Kaba lai, to ngin khuid ka shkor jong ngi. To ngin beit ka rukom sngap ka jong ngi. To ngin don ki shkor kiba sngewtynnat ban sngap ïa kiei kiba bha. Haleluia. Ha kiwei ki kyntien, kaei ka rukom sngap jong phi? Kaei ka rukom sngap jong nga? Ïa kaba kumno ngi sngewtynnat lane ngi ïeit ban sngap? Kata ruh paralok kan wanrah, kan ktah ïa ka jingbeit bad ïa ka jingbymeit jong ka jingim jong ngi. Ha ka Proverb ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 12, ki ktien kiba sngewtynnat kiba kren shaphang ka shkor jong ngi. Kum ka sohshkor ksiar bad ka jingdeng ksiar ba nylla, kumta long u nongsneng uba stad ha ka shkor kaba kohnguh. Kumta long u nongsneng uba stad ha ka shkor kaba kohnguh. To ngin don ïa katu ka shkor kaba kloi ban kohnguh ïa ka jingsneng, ïa ka jinghikai, ïa ka jingpyni kaba dei. Khamtam lei lei kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin don ka shkor kaba long willing ban sngap, kaba don ka mon ban shahshkor, ka mon ban sngap. Nga shait kynmaw ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lehse phi lah ban plie ïa ka Baibl ha u Mathaios ka lynnong ba 11 dkhot ba 15, U Trai u ong kumne: Uba don ki shkor ban sngew, to un sngew. Phin da sngap to ka ktien sngew ban ong, balei kiba sngap ïa U Trai to ka por ki dei ki bym don shkor se? Ki don te. Hynrei balei U Trai u da ong, kiba don ki shkor ban sngap, kiba don ki shkor ban sngew, to kin sngew. Kaba mut, ha kiwei ki kyntien U Trai u kren ïa kane ka shkor ba ong ka Proverb. Kiba don kata ka shkor kaba kloi ban sngap, ka shkor kaba kohnguh. Paralok, phi don ka shkor kaba kumno? Namar kata nga dei ban kylli ïa phi. Hato ka shkor jong phi ka dei kaba kloi ban kohnguh, ban sngap ïa kaba khuid, ïa kaba dei, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpyni, khamtam lei lei ka ktien ka jong U Blei? Namar kata to ngin long kiba khuid ha ki shkor, to ngin long kiba khuid ha ki shkor jong ngi. Nga kynmaw ïa to ka Proverb 18 ka dkhot ba 8. Mo, kaba ong ki khana jong u balorni ki long kum ki khutia kiba bang. Lada ngi don ka shkor ka bym kohnguh, ka shkor jong ngi kan sngewtynnat ban sngap ïa kita kiei kiba jong ka pyrthei. Namar ki dei ki khutia kiba bang, kiba sngewtynnat, kiba long entertain, kiba pynsngewtynnat ïa kane ka doh, ka ym dei ïa ka mynsiem. Namar ka shkor ka bym kohnguh kan poi shata. Ai ba kane kan ïarap ïa phi paralok. Ka shkor kaba kumno ngi don, kata ruh kan ktah ïa ka jingbeit bad ka jingbymeit jong ka jingim ka jong ngi. Kaba lai kaba nga don bad phi ha kane ka por, kiba khuid ha ki kam ki kti, ki jingleh ha ka ïaid ka ïeng. Mo, kiba beit, kiba khuid, kiba beit ha ki kam ki kti, ha ka trei ka ktah, ha ka ïaid ha ka ïeng, ha kane ka jingim kaba ngi im man la ka sngi. Kata ruh kan pyni ïa ka jingbeit. Peit, ngan pule ha kane ka por na ki Kolosai. Ngan pule ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17 bad ka dkhot kaba 23 bad 24. Ka ktien jong U Blei kumne. Nangne phin sngewthuh ïa kata ka ktien kaba ngi donkam ban sngewthuh ba kumno ngin long kiba beit ha ka ïaid ka ïeng, ha ka trei ka ktah, mo, ha ka ïaid ka ïeng, ha ka trei ka ktah, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kaba mut ha kane ka jingim briew kaba kiwei ruh ki ïohi. Lynnong kaba 3 jong ka jingthoh jong u Paul sha ki Kolosai, ka dkhot 17, na ka dkhot 23 bad 24. Ngan pule sha kaba 17. Te ha kaei kaei baroh kaba phi leh, ha ka ktien lane ha ka jingleh, to leh ïa baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai, da kaba ainguh ïa U Blei uba U Kpa da u. Kiei kiei baroh ba ngi leh, ki kam, ki jingtrei, ki jingleh jong ngi baroh ba ngi leh, to ngin leh, ong ka Baibl, to ngin leh ka baroh ha ka kyrteng jong U Jisu. Phi la sngewthuh ïa kata? Long hi ngin leh sniew ha ka kyrteng jong U Trai. Long hi ngin trei torti, ngin shu trei tang dep ha ka kyrteng U Trai. Em. Namar kata to ngin leh bha ïa kane, ka ïaid ka ïeng, ka trei ka ktah, ka khmat ka imlang ka sahlang, to ngin leh bha namar kata kan ïathuh ïa ka jingbeit bad ka jingbymeit jong ngi. Ka dkhot kaba 23 bad 24 kumne. Kaei kaei kaba phi leh to trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai bad ym ha ki briew. Naba phi tip ba na U Trai phin ïoh diang ïa ka bainong jong kata ka bynta kaba phi shakri ïa U Khrist uba U Trai. To ngin ym long kum u riewpyrthei. Haba ïatrei ïa kata, haba don ba ïohi, ngin leh bha, haba ym don ban ïohi, ngin ym leh bha. Oh, wat leh kumta. To ngin trei kumba ha khmat U Trai. Nga shu sngewtynnat palat ïa ine i dkhot Baibl. Namar ka Baibl ka ong phin ïoh bainong na U Trai. Ha ine i dkhot Baibl nga sngewthuh kumne. Pleng lada ngi leh bha, lada ngi trei hok, lada ngi trei khuid ha ka jingim jong ngi kaba man la sngi, ha kine ki kam ngi ïatrei ngi ïa ktah man la ka sngi. Ba phi trei phi ktah man la ka sngi. Pleng haba phi trei, phin ïoh bainong kein, lada phi dei ba trei tulop bnai, phin sa ïoh tulop kut bnai. Lada phi trei kam phi ïoh taïew, phin da kut taïew phin sa ïoh tulop, phin sa ïoh bainong, nga mut ban ong. Hynrei ka Baibl ka ong wat na U Trai ruh phin sa ïoh. Hangne ha pyrthei ngin ïoh ïa kane ka bainong pyrthei, ngin ïoh thied jingbam jingdih. Mo, ka jingim briew jong ngi. Hangtei ka jingim bymjukut U Trai un sa ai bainong. Namar ngi trei hok, ngi trei khuid. Paralok, ka jingbeit bad ka jingbymeit jong phi ruh ki briew kin lap ha ki kam, ki kti, ki jingtrei, ki jingktah, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi. To ngin long kiba khuid hangta. Kaba khatduh ïa wai, kaba san, kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por. Kaba khatduh ïa wai, kaba san, kaba nga don ïa phi kane ka por. To ngin beit ruh ha ka liang ka pisa ka tyngka. Paralok, kane ka dei kaba donkam. Sa shisien. To ngin long kiba beit ha ka liang ka pisa ka tyngka. Phi tip, phi tip, phi tip. Kane ka pyrthei sngi kaba ngi im mynta, ka dei ka pyrthei sngi jong ka bamsap. Ka dei ka pyrthei sngi jong kaba ka pisa ka ïaid na khmat ha kiba bun ki liang jong ka jingim jong ngi. Nga sngew kum ban buh da kawei ka ktien. Nga sngew kum ban shu ong kumne. Ka pisa ka balain na khmat na khmat ha kane ka pyrthei sngi jong ngi mynta. To ngin beit ha ka liang ka pisa ka tyngka ruh. Ha ka jingshisha, ka jingbeit ha ka liang jong ka pisa tyngka ka dei kawei na kaba ngi lah ban ïoh ka jingshaniah na kiwei. Phi beit ha ka liang ka pisa tyngka, phin ïoh jingshaniah na kiwei, paralok. Mano bym kwah ban ïoh ka jingshaniah na kiwei? Baroh ngi kwah. Lada phi beit ha ka liang ka pisa tyngka, phin ïoh beit ka jingshaniah na kiwei. U Blei ruh un ïoh burom na ka jingim jong phi. Hynrei ka Baibl ka da hikai bha te phi ïa kata. Ka Baibl ka da hikai bha ïa kata. Namar kata kaba nyngkong, lada ngin beit ha ka liang, ba phin beit ha ka liang ka pisa ka tyngka, kaba nyngkong kaba nga don ban ong ïa phi kane ka por. Phet ïap na ka mynsiem lalot, phet ïap na ka mynsiem rhah. Phet ïap na ka mynsiem lalot, phet ïap na ka mynsiem rhah. Ha ka Hebru ka lynnong ba 13 ka dkhot kaba 5. Hebru 13 ka dkhot kaba 5 ka ong, long kiba lait na kaba ïeit sbai. Ka Baibl ka ong, long kiba lait na kaba ïeit sbai. Namar ka rhah bad ka lalot kan pynpoi ïa ngi sha ka jinglong kaba ïeit sbai. Phi tip em, ka Baibl ka ong ha ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha u Timothi ka lynnong ba 6 dkhot ba 10. 1 Timothi 6 lynnong ka dkhot kaba 10 ka ong, naba kaba ïeit sbai ka long u thied jong ki kynja basniew baroh. Phi, kaba ïeit sbai, phi, kaba ïeit sbai ka dei u thied jong ki kynja basniew baroh. Namar kata ka daw nga kwah ban ïa phi kane ka por, lait na kaba ïeit sbai. Ba phin lait na kaba ïeit sbai, na kaba ïeit pisa, na kaba beh spah. Pynïap ïa kata ka jait spirit, pynïap ïa kata ka jait mynsiem da kaba phi nang ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Khamtam lei lei kaba ai kawei na ka shiphew. Kaba ai ïa kawei na ka shiphew, kaba ai sha ka kam jong U Trai, ka pynïap ïa katu ka mynsiem ïeit pisa, ka mynsiem ïeit spah. Kan pynïap ïa ka mynsiem rhah, kan pynïap ïa ka mynsiem lalot ha ka jingim jong u bangeit. Lada phi la ïap katu ka mynsiem ïeit spah, phi la ïap ka mynsiem ïeit sbai, phin ïeit ïa U Trai, phin beit ïa ka liang ka pisa tyngka. Phin ym sngewtynnat hi ruh ban bam ei ïa ka jong kiwei, ngan ong beit kumta. Phin ym sngewtynnat hi ruh ban bam ei ïa ka jong kiwei. Phin ym sngewtynnat hi ruh ban leh khutia, ban leh, mo, ban leh kiei kiei kiba kynriang ha ka jingïadei pisa bad kiwei. Ka shipiah jong kiwei ka dei ka jong kiwei, ka shipiah jong phi ka dei ka jong phi. Ai ba phin beit ïa kane ka liang ruh paralok. Namar ka jingim kaba beit jong u briew kynthup ïa ngi kiba ngeit, ka shong ruh ha ka jingïadei jong ka pisa ka tyngka. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khatduh ïa wai ngan ong kumne. Khatduh ïa wai ngan ong kumne. Lada phi beit ka jingim, beit naduh ka dohnud, beit ka jingmut ka jingpyrkhat, beit ki ktien ba ngi kren, ngi beit ka rukom peit ka jong ngi, ka jingpeit jong ngi da ka jingkhuid, kaba ngi sngap ngi sngewtynnat da kaba khuid, ngi beit ka ïaid ka ïeng ka trei ka ktah, ngi beit ïa ka liang ka pisa ka tyngka. Oh, lada ngi beit ka jingim jong ngi, kaba nyngkong, ha khmat ki para briew, ngi ïoh aïu? Ngi ïoh ïa ka jingïeit bad ka jingshaniah. Ha nga marwei nga ong kumne, ka jingïeit bad ka jingshaniah jong kiwei ïa ngi ka dei ka spah kaba khraw. Phim lah ban ïoh ïa kata da ka spah, phim lah ban ïoh ïa kata da ka kyrdan pule, phim lah ban ïoh ïa kata da, phin ïoh da ka jingbeit jong ka jinglong jingim. Ki briew kim shaniah ïa ka jingïadei pisa ïa u bariewspah. Kim ong ba u nongriewspah um kwah pisa shuh, em. Ym lah ban shaniah ïa ka pisa ïa u briew bariewspah. Kumjuh ruh ym lah ban shaniah ïa ka pisa ïa u briew wat u bym don pisa ruh, namar u kwah pisa. Phi i dei man kata ka daw, phi hap ban sngewthuh. Pleng ka jingim kaba beit ka dei kaba ngi lah ban ïoh ïa ka jingïeit bad ka jingshaniah na kiwei. Kata dei ka spah kaba khraw jong ka jingim jong u bangeit. Kaba ar, ha ka jingïadei bad U Blei pat. Ha ka jingïadei bad U Blei, phi ïoh aïu haba phi beit ka jingim jong phi? Phi ïoh ïa ka jingshem sngewbha ka khmat ka jong U Trai. Phi dei uba U Trai u sngewbha. Phi dei uba U Trai, phi dei kaba U Trai u sngewbha ïa ka jingim jong phi. Namar phi im ka jingim kaba beit. Ma u u ïoh burom na ka jingim jong phi. Dei hangta keiñ, kumba long katu ka pharshi jong ki talent, ba lada phi phin ïakynduh bad U Trai markhmat akhir ka sngi, ynda phi leit na ka jingim, ne ha ka sngi ba U Trai un sa wan, ba ngin ïakynduh markhmat, phin ïakynduh markhmat U Trai, un ong, bha me u shakri babha, bha pha ka shakri kaba bha. Haleluya. Ka jingim kaba beit ka dei ka jingim kaba pynsngewbha U Trai. Ka jingim kaba beit ka dei ka jingim Khristan kaba shisha. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.